Singa pangini yang Nshim ka nambar laispa lai pupra. Laispa lai pupra. Kagatang upa bado kon bado mensem bakot. Amen. Ka jung e jung try jung yu Jesus Christ bad ka jung e jung oblay lambat ka jung selok jung mensem bakot kindan rengkat bad pi baro. Ingkat buat piru. Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha kane kasngi utrai sachisin wayangi kane kasngi wayangi kane katayo. Hak bamu ukhot yangi banginang wan kam jan shu kam tame menta kesngi ngiyo sngo bau jisu ukwa yangi bangin watang yu marwehi henrei mangi pat hakajung em gajungi ngi wat yaki e jong kane ke prathe ki bomlar kam ki jong kane ke prathe ki bayalam yangi sagajung snow ki ba pendu yangi ya kita ke jingkurku ya kita ke jungi ki jong oblay Henry kohan men ko para utrai da kajing da kajing isnai kajing yang abade pi uyai penkan mau yangi man kapor bangi dei banwat tang yu uhi marway dir mata kadau to ken hakane kesngi hak bang yuan ban simbenta hakane kajing kenya ka bakoj kajing to ken ngin IT la dei ho ngi pan ka bor ngi pan kajing saj kajing na ka banta jungi iwei pai wei bamanga mapi shisha ngila ban penlei jingmut ban wat tang yau blei akajung em gajungi kohan men ko para hagaju ko poto ken ngin kuslai ala ki jong ki pop ngi penmap nak banta ki pop kisang jungi baro hakmat ublei ukpa jungi
ngà phla hào blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bangala le pop sibun da gijing pulkhat da gikte da gikam da gijing le pala chunga da gijing le pala chunga da gijing le pala bakrawe chunga akrpa de kamaria bakhoj kabaya sa kathe sati ya ke angel berkirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai nak banta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unisne yangi mandalama bi ki pop chungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukot amen Kasngi kabakarpang jong ki kentei hasutla ke prathei Women's Day ngiduai na kabanta jong ki paro bawblei nang kerku kerdo yaki bamaki sisha kum kita ki kentei kinangla ban sibanta hag ban penpriang ya ke gospel berkumjuro bakinangla susu ban ri ban sumar ya la ke jing em berkumjuro ban pen khoj ban pen suba ya la ka jong ka jing em kham tam barkin yo ya ka ta ka jing angot bar ka jing lai lot ke bapura ha ka jing em chong ki ngiduai kerpang ha ka ne ka sngi na ka banta ka jing suk asatla ka prathei kham tam ha kito kiri ki badan ha padeng ka jing yalet ma ha padeng ka jing ya kan ad ai botrai us em jo ka jing suk unwan ra ka jing suk ka bapura ha kito kiri kerpang Bautrai unkta ya kadanut ya kamensem ya kejingmut kejing perkat unaiki kejing sempang kamtame ya kinong yalam bakin nangla susu banwanra kejing suk kejing ej kejing yalong kawai ngiduwairu na kabanta kaying kesem jong I Mary Ann Lengdo nong light oblay nong kerku kerdo ya kaying kesem jengki bakin yo ya kejing suk bakin yo ya kejing kot kejing kia ngiduwairu na kabanta ibandari hun ibadan padeng kejing sitam kejing syasumar ha hospital ai botrai ktair kumju menyoy kejing kot kejing kia ka bakam kloy kumjuru na kabanta kaying kesem jongki baro ko blei ko thame jong baro kajing isnei bad baro kajing bha me uba lahikai bagajing sha jing et kajing duai bad kajing ais nei ki wan ra jing pen khia na ka pop tope jis nei ya kane kajing pla jungi ki ba lapen red ya lade ba yangi ki ba pendam da kajing tip lem jungi en penyeng barabor da kajing isnei jong me daw trai jungi Jesus Christ kon jong me ubi mat basan sha rain kat bat me ha kajing yalong ka wei jong omen sem ba khoj Weibley Jinom La Jinom. Amen.
Kajung pulih naga kitab Exodus. Hagitu kisngi kipajba kila tenrang ome berkipajba kila kenyum persya Moses kiong balai pia wan yalam yangi na Egypt perpenyap yangi badagi kun kikti jungi badagi jenri jungi daga jings liang kumtau Moses ulak ang siya utray ngan lekum no yaw neu pajba sa kendiat por kisalentam yang ada kimau ti utray uong ha Moses tuya ja khamat upajba badayalam mat phi katu kaningur kitem men kisan ki Israel shimru hagikti jong phi yaw tu dingdu da uba phi lati dia kanyal nang tak hilai hakmi ngan yang akhamat jong phi hang tai halor maus yang ha horap ba phinti dia tau maus yang bar ka kan kersoi na khnang bagi pajba kin yo di Moses ru ulale kumta khamar kitemen kisan Israel tu ula ai kerteng kata kacaka kamasa bar kamariba namar kacing wa daw jo kikun Israel ba namar ba kilatenju ya utrai da kabaong ti putrai udon di embangi kaktin jong utrai Kanambar nyospa prapaway. Kasam kandai pusan kanambar nyospa prapaway.
Kasing play ba anak sithi Paulus pokho shaki Kristan harum ko para balapen kesan yangi da kasinget ngidon kacing suk bat ublay da utra shingi uci sukris da ungi la yo orong shakane kacinge ai hakabangi imenta pat ngi shakamen hakasing kermen jungi paniolem ya kaburam ublay pat kasing kermen kan ompen babe yangi namar kasing e chung ublay lathe se kidenu jungi da omen simbakut ya obala ai hangi hakaya balabu menbangi dang long ki batalot ukris uliyap nagapenta ki bru bapop nier bandon uban yap nagapenta uruhok toile se la banshem ubanut yap nagapenta ubru babha ndai dei hakane ba ublei upen iya kasing ik nagapenta sungi pat menbangi dang long kinong pop ukris uliyap nagapenta sungi kaktin chong utrai Kachingero hami ko Chris ko taray milong kaching sisya unang panim siyang kapertay to ailem yang ya ka kabeim pangan tangrang syu kaburam hami pat kachingero hami ko Chris Utrai don rain card but P. Kajing pule na gospel bakut kat kum uyanis. Roma me utrai. Hakata kapor ujisu lopoy hakaway kisnong Samaria kabakerteng shikhar hajan galengka mau Jacob ulaay haukun jungu Joseph kapukri Jacob kaladon hangta baru jisu nama rothaj na kabayay lenti ula syong harut kata kapukri kalalong kum hakanta kaba henreu Kawai kekentai Samaria kalawan tong ujisu laong haka ai yanga bangandi namar kesen ranjung kila lej aposnong bantet jinbam kata kekentai Samaria kalaong hau kumno mame uju me pan nanga bandi sananga kekentai Samaria namar kiju kim ya lej yawan bad ki Samaria Ujisu la jubab yaka ba pindatip ya kajing ayu blay bad udei uwe uta baong api ay yanga bandi pinjin dalapan na bad unjin dalay api ya ka bandi ka baim kata kakantay kalong hau korang ba mem don jintong ayay sa kapukri ru kaba jelew na eken menyo yakata ko baim hato me kam kraw mami ban yok pa tamen jungi u Jacob uba ai hangi kane kapukri
bad ma ui hi uladi naka lem bad ki khon jung u bad ki jingri jung u Jisu long haka jar badi ya kene ka undang sliang shu Henry jar badi ya ka kabangan ay u unom sliang shu lano ka bangan ay hau kan ka long hau ka poleu kaban kersoy sha ka jing bom chukot kata kentai kalong hau ko rang ba ailem se yanga ya kane ka ba ngan tunrang shu lemni wan shu hang ne bantong ko rang ba ngayo i ba melong unong ya thulupa kikpa jongi kilamane hau neulum Henry pipat piong hau ha Jerusalem kalong gajaka hakaba kibriu kidei ban mane Jisu long haka kokong ngej hanga kapor kan poi haba omdei hau neulum lemne ha Jerusalem pin mane yau kpa pin mane yau ya pin mane ya kaba pimtip ngi mane ya kaba ngitip namar ka jing kawan nagiju Henry kaya kan sapoi ba kadan menta hangni haba kinong mane basisha kin samane yakpa hakman sem bad ka jing sisha namar yakum kini ukpa kwa bakin mane yo ublay ulong umensem bad kito ki bamane yo kidei ban mane ha kamansem bad ka jing shisha kata kentai kalong hu ngatip ba me umesaya yaw balakhat ukres unsawan enda wan and saya tulut hangi yaki e baro ujisu long haka nga ubakran hapi nga deyuta bon kinong Samaria nakata kasnong kilangej au Jisu namar kasaki jong kata kakentei kumta haba kita kinong Samaria kilawan shu kila kerpat baun sa abad ki badlasa hangta arsngi te khambon shushu kilangej namar kaktin jungu kilaong hagata kakentei omdeshu namar kiktin jungpi bangingej naba ngihi ngilayos ngeu bat ngitip bauneu long dasisha nong penem jong ka perthei ka gospel jong utrai ka jingiro yame ko Chris Kohan men ko para how try Jesus Christ haka jing jing pi ka ke ba pi don kam tam haka jing jing ba jing pi kumurang ba kum kalong kami kum ki kun samla chenrang bat kan thei bat ki hep ki baret ka ke ba pi don kam lane ka ke ba pi don kam tam haka jing jing pi Kumobreu basong basa akan kepertai, bat kumjuro Kristen, kei kebapidan kam tamme hakejeng Klempep kohan men ko para habangi pusan habangi pej bahaya kene kejeng don kam jungi ngilaban ai shibun kijubab ngidon kam kaspa kapeu klempep ngidon kam kejeng kot kejeng kia klempep ngidon kam kajing subha jong kana ka pertai klempep ngidon kam baki wei kin pediang yangi ha kajing jongki ngidon kam baki wei kin burom yangi baro kine ngidon kam ha kajing Henry kabakung santam ko hanmen ko para kum ki kon Kristen ngidon kam kajing ha kajing jongi ngidon kam kajing ublei bat kajing na ki hanmen ki para jongi kajing na kipara breu jungi kani kaba kong santam ha kajing jonga bat jongpi
hoj kumongong barok ngidon kam ha ka jing im jungi Henry ka jing ich kalong ka banengkong bad ka bokong santam balai namar ka jing i kabayalam yangi shaw blay ka jing ich kabala ban yalam yangi sha kata ka jing im bom jukut kumjuru ka jing ich kapenlong nyo blay ban wan shangi dari mata kedau mamangiru leng ba kana ka jing ich ngila ban poi shaw blay ngila ban yo ya kata ka jing ich blay dari mata kedau ka jing ich kalong kabakong santam ha ka jing im jungi kum ki khon kristan habangi page ha ka gospel bamenta ka sngiru kumju kohan men ko para ka jing ich kalong ka thim jong ka gospel ka bangi pule ngis ngutho ka jing im jong kane ka kenthei Samaria kane ka kenthei Samaria ngitip ba kaladan sibun ngut kitengah kaladan sibun ngut kitengah Dari mata kedau habau Jisu ukli yaka ki lekot yau tengah jengpi kaong ngam don tengah u Jisu ong yaka utunga ubapi song menta hoj deu jengpi kohan men ko para balai kane ka kenthei kaong hau Jisu ngam don tengah namar bau tengah jengka uba menta lane hakata kapor ka baikren badu Jisu deu tengah jengka udeu tengah jong ki weipat udai utunga jong ki weipat den mata kadau Jisu wong eka utunga ba pisong menta dei sisau jong pi namar udai utunga jong ki wei balai ko han men ko para kane ka kenthei kadon sibun ngot kitnga namar ba kawat ya kata ka jing ik ka basisha ha ka jing em jongka kawat jing ik naulok banangkong jongka kam semyo ya kata ka jing it ke basisya dari mata kedau ka ino yau tau lok banangkong jengka ka leyuan ka jing it nau lok baar jengka kato kene por kelai syong badau tau lok baar jengka kumju kam sem layo mad ya kata ka jing it ke basisya na u dari mata kedau ka ino yau tau lok lenau tungau baar jengka ka leyuan pat dawai kumja ka jing im jengka ko han ben ko para balai kene ka riu kan thei kabun kitengah namar ba ka klem yo jing i ka basisha ka jing i ka bapura na kita kilok ki bamensua ko han ben ko para kane kadai ban kaya kane ken gidai ban sim ha ka jing im junga ba jungpi kum ki Kristen Katolik mangi habangi wat ya ka jing i ya ka jing im jungi mangi habangi wat ya kata ka jingsuk ha ka jing im jungi mamangi ngi wat ha kata ka ei ka bangidon kam ha ka jing im jungi ngim sim yo yakine ki ei baro dai mata ka dau don kato ka dengot ki briu na pedeng jungi ki rang ba ki long ki mi ki kon samala haba ki myo jing ei na ki ei ki baki wat ya ki ei ka baki don ha ka jing im jungi den mata kadau ka penlong ya ki ban le wat jing e na kane ka perthei ki jing su baha jong kane ka perthei don ki balai wat ya kane ka jing suk don ki balai wat ya kane ka jing e na ki jing di ba pen bu aj ba pher kum ka kiat kum ka drugs han rei kan mau ko han men ko para haba pilej sakito ke jing su baha jong kana ke perthei hato piyo ya kata ke jing ik ke basisya haba pidi ya ka kiat hato piyo sisya ya kata ke jing suk piyo sisya ya kata ke jing su baha ha ke jing em jong pi haba pi pelej por bandi ya ka drugs ha ke jing em jong pi hato piyo sisya ya kata ke jing suk hato sisya piyo mat ya kata ke jing ik hato piyo mat sisya ya kata ke jing dap ke jing biang ha ke jing em jong pi hoj ko han men ko para sipor arpor piyo mat ya ke jing suk piyo mat ke jing ik piyo mat ke jing tengen han rei kan mau kitu ki jing snyo bha katu ke jing ik katu ka jing tengen ka ba kane ka prathei ka ai ka ba kane ka do jungi ka ai ka ba ka to ka kiat ka ai lane ka drugs ka ai kin omne
Henry kine tang sipor. Kan mau ko hanmen ko para. Kato ke jing ruai ke ba unong ruai kasi baponam jengi uyon sunuang. Hakapor bas ngusi ya kakiat ngaladi. Ngamut gapan snubha. Henry penban kasyat kela. Ko hanmen ko para kane ka pertei kasyat kela yang abade pi. Kakiat kasyat kela ya pi. Kadraks kasyat kela ya pi. Kane ka do jungi ladang iwat ke jing snubha naka kan sasyat kela yang abade pi. Kan nomon ra ke jing suk kan nomon ra ke jing i. Kan nomon ra kata ke jing tngen ha ke jing im jung abad jung pi. Dai na mata kedau ko han men ko para ngidai ban kan mau ken hakabau Jisu uang menta kasngi hakane ka kentei uang hakane ka kentei Samaria ko han men ko para uang kumni jar ubadi ya kane ka undang seliang jar ubadi ya kane ka undang seliang hanrei ubadi ya ka kabangan ai mga unom seliang lanoru Kohan men ko para din mata kedau ngidai ban wat ken ya kata ka ka bau Jisu uai yang abade pi. Kai kata ka ka bau Jisu uai yang abade pi. Kadai ka jing hikai babha jong u baro. Kidai kita ke jinglong babha ki baro ki bau Jisu ulap tha yang i bangin em lane bangin le ne bangin but ha ka jing em jong abad jong pi. Ladang idon ka jing ik kohan men ko para ngilayomat ya kata ka bau Jisu ai. Lada mangingi ya kalanta kalenti jong ka jing ig ka bau Jisu la pen i ka bau Jisu la hikai ngiyomat ya kata ka basisha. Lada mangama pi ngi kloi ban bod ya kata ka jing map ka bau Jisu hikai yang ai pi. Ban map ya kiwe, ban map ya kinong pop, ban map ya kinong shun. Kijongi klampep ngiyomat ken ya kata ka basisha ka bau Jisu ula ai. Kohan men ko para kli halade, baju bab halade, hatong ila yo na ya kane ka ka bau Jisu lai. Hoj kohan men ko para ngila yo ya kane ka ka bau Jisu lai. Hanrei mangipat ngim nyeu kor ya kane ka bau Jisu lai. Penban ngilendet ya penban ngibret, penban ngibuno syakendong. Haba ngibret no, haba ngi ino, haba ngi buno ikasih kendong kohan men ko para ken mau, nginum yo ya kata kajing em bom jukut, lane kata kajing tngen, lane kajing suk, lane kajing snubha, ha kajing em jungi kum kikun Kristan. Kohan men ko para ngiyai ken mau, ban ngi haban pen ken mau ya lari man kapor, ya kaba u Paulus bakuyuong. Hakasithi jungu syaki Kristan ha Ephesus kalanong kaba san kalan kaba khatpra uang kumne Henry wat kerni bandi kiat baka yalam syapi syaka jingauria to dap dau mensim wat kerni ha ka jing dikiat namar kayalam yapi sya ka jingauria Henry to dap da kamen sim ublay. Kohan men ko para habau Paulus ong ya kini kikintin wat kerni bandikiat. Om day tang ya kikiat. Hanrei ya baro kijing snew kiba ngidon ha kijing im. Kijing snew kiba ngisaj le ane practice ha kijing im jengi. Ngim day ban kerni ya kita kijing snew jong kene kepertei. Lada mangingi kerni, lada mangingi ya isa nangi ya le ha kita kijing snew. Klempep ki yalam yang isa kijing auria. Kajing auria pat kayalam yang isa kajing jot. Hanrei u Paulus ong to dapken da umensim jong ublay. Umensim jong ublay. Ko hanmen ko para na ay ken ngilaban yo ya une umensim jong ublay bau Paulus ong. Berkumjur ka bau Jisu uang haka gospel mementakas ngi hakane kakentei Samaria. Ka bau Jisu Ukraine but umensim bau Paulus Ukraine haga gospel ko hanmen ko para ngiyo yaki haki sakramen kibangidon hapo kebalang Katolik. Haka sakramen baptisma ngilayo pedang ya ko jong kajing sisya, ko jong kajing kuj, ko jong kajing pura, jong kajing im.
belai jong abat jong pi. Haka sakramen jing penskam ngilayo ya kabor jong men simbakut banang pensle yangi banang penklan yangi banang haka hau men simbakut. Haka sakramen Eucharis kohan men ko para man kapor ngi pediangken ya ka ka bakut kapapan kuj yang apa dia pi. Haka sakramen jing plapop man kapor ngi pen kuj yalade daka kohan men ko para den mata kadau ngi habban pen mau yalade man kapor yangi lapan sle daw men simbakut yangi lapan sle daka bor jong men simbakut yangi lapan sle da kane ka yangi lapan khoj da kane ka den mata kadau ngi don kam ken banyai ne hakabor jong ublei hau men sim jong ublei hakano kurkom kohan men ko para ngin yai ne ha umen sim jong ublei hakano kurkom kohan men ko para ngin yai ne ha kane ka ka bangila syapan sle nadu bangis dang ya kane ka jeng kristan jongi da ka ba ngilik diang ya kine gi sakramen man kapor habangi yolat da ka bangi pediang ya kine gi sakramen da ka jeng khoj jongi dei ta mengilik pediang ya ki henry da ka jeng khoj da ka jeng pen kreb ha ngilik simbenta ngilik pediang ya kine gi sakramen ha ka jeng jongi ta klempep ken ngidang pen klan ngidang yo ya kine ka bor jong umen sim khoj ha ka jeng jongi nang dapat kohan men ko para da ka bangi penlej por ban pule ya ka krin ka jong blei da ka bangi penlej por ban duai da ka bangi penlej por ban simbenta hakikam kabakabalang kalabu hakane kurkom kohan men ko para klempep ginang la susu ban penjeleu ban pentemai ban penpura ya ka bor jong umen sim khoj hangi barkum juru ya kabor kajing pensle jong ko kohan men ko para haba ujisu ukli ya kato ka kantei Samaria khilai khot yaw tunga jong pi khilai khot yaw tunga jong pi kong kumnu ngam don tunga mening long yi kata ngam don tunga ka ong kane kantei Samaria ujisu ong ya ka kumnu utunga ba pisong lane ba pidon matam de tunga jong pi kamud ayu kane ka jing ong jong kane ka kantei ngam don tunga kaburi ya kata ka jing long basisha jong ka kaburi no ya kata ka jing snew jong ka kaburi no ya kata ka jing klim jong ka kaburi no ya kata ka jing bom khoi jong ka kaca ka bau jisu kwa nanga banapi ukwa yangi bangin weng no ya kata ka mask lane ya kata ka jing buri jongi ya ka jing long basisha jong jonga ba jong pi yolesi ka jinglong ka basisha ka jonga ka jong pi hakane ka por ka de ka jing snew yolesi de ka pop yolesi de ka jing auria yolesi ka jing le jongi ya ka jing snu ba jong kane ka pratei den matang daw jisu kwa yangi bangin ong hok hau ko han men ko para ngalong ubreu ba pop ngalong ubreu ba snew ngala ngop hakine ka jing snew ngala satem raw hakine ka jing snew hai ken kohan men ko para ngila ban weng no ya kene ka mas ka jungi lej weng ya ka mas ka jungpi lej weng ya kene ka jing tab jungpi ya ka jinglong basnew ya ka jinglong bauria ya kene ka jinglong bom hok jungi haka sakramen pelapop haka sakramen pelapop kadai ka jaka ka bangi ngin weng no ken ya kene ka mas lane ya kene ka jing arsap jonga ba jungpi kohan men ko para token ngin sim khia ya kine ki jing khot jong jisu ha kane kasngi lengba kane ka gospel khabrep ki khmat jong phi jar jar sipor mata ngin duai bau bleu nang ai ngi ka bor bangin nang la su ban panthmai ya ka bor jong omen sim ba khoj kham tame kata ka jing pensle ke bangila yo nadu bangis dang ya ka jing kristan katolik jongi ngi panru kajing slur nautrai ublay jungi ai bo jisu na pansle yangi ta ka leng ka bor jong kajing slur bangin laban lej ha ka sakramen plapop ban weng no ya kata kajing arsap jungi ban weng no ya kata kamas ka bangideng bangil atap ya kata kajing long barim jungi duai pan ka bor no jisu IT yala de hau jisu
En yura yau Jesu Christ. Ngin yeng, ngin pla, yala kajinget. Kanambar lais pan rup huway. Kajing duwai kirungej. Tong nia duwai bat kerpat yau beleu kepa jungi. Belapa ya lau kun ban yalam yangi. Syau lengba oman sem bakoi jang u. Nakamtau pa bakoi jungi bishop jungi kiling dok bat kiketikis jungi pada kejing yalam. Takajing duwai pada kajing 8 kindu yalap syaka baptisma baca kajing kala kawamut ya kipai pinreu balap min khamti hakajing sumar sukhe jungi nikerpat eme ko try Nikerpat yame ko try. nakabenta ke nikerim pe kristan jungi pa om kumbala lek Israel hanrai banlong ki bas ngungu ya ukuris bat bandi ya ko umba im pa utarwa hangi hakajing manis ngi utrai nikerpat eme ko try Nikerpat yame ko try. Nak mentai iwe pa iwe nangi bangindup sengu tu kambha man kasni ya kajing kodor jong kajing im umensim hapo jongi bangindup rikop ya ka pangin pin khamti ya ka lenter ngi kerpat eme kutrai Nikerpat yame ko try. Nakabenta kito ki bapan kreya lade panyo baptisma hak baka chingkamen jong kajing hau kres kandup yada ya ki persya ki jing pensyoy hadin habut ngikirpat ya me ko try Nikerpat yame ko try. nakabenta ki breu baro bakindup kenyo kabade ya ka jabo jong kapop bakin kela kabamut pat kin phai syau kres namar tang mau ubala pan penja sliang ya kajing thrang jong ni
Panyo Jingsuk ngikir pada mikutrai. Ngi kerpa di me ko try. Hakane ka sngi bangirke ya ka Women's Day hasatla ka prathai ngi duai ka inna ka banta ki kanthai baro bakin yo shisha ya ka takabor mamaki kum ki longkmi kum ki khun samla ne ki hep ke baret kin yo shisha ya ka takajing luj ha ka jing em jung ki baman la ka sngi kham tam e bagi la ban shibanta wan ra ya ka takajing kurku ya ka jing e jong blai ha ka prathai baro ka wei ni kerpa dia me ko try Ngikir pada mikutrai. ngi duai kerpang hakane ka sngi na ka banta ka jingsuk ha ka prathai barok we kerpang ha ki to giri ki badan ka jingi letma ki badan ka jingi kan at ai bo try un kta shisha ya ka mensim ya ka danut ya ka jingmut ka jing perkhat ya ka jing snuthu jong ki to genong yalam jong ki to giri kenang bamaki kum genong yalam kin la shisha banwan ra ya kata ke jing suk ya kata ke jing yalong kawai bat ke jing yamap bat ke jing e hakiri jongki ngiduai kerpang nak benta gitu ki mensim ki bala ki badang lului ki bala du no ha kene ke jing letma ai botrai un yalam ya ke mensim jongki sha ke jing em bom jukut hakahima beneng ke jing u ngi kerpat ya me ko try Ngikir pada mikutrai. kokpa nyaingu yame namar melapha yau jisu ukon jung me ban yalam biang yangi sha uman sem bakhoj ai ba man sem jung me hapo jungi un pan shai un pan khlan bat un yalam yangi khamta me hakane ka porlan ban yo ya ka takabor jong ka jingkla ka bamot ban wan phai biang sha ublei ukpa sha ka jing it ka basisha ka jung u ngi pan ni kane dau kres utrai jungi amen Kanambar lai spatnya bukandai. Lai spatnya bukandai. Cinta
Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang hunak madu bleu pa badan bor baro. Utrai penyanyi di Shongpi. Nak benta ke junga rabat berom berkateng ke jungu. Kajing mentoyingi berbalang baku jungu baro ko wei. Tos ngeuhon dai kine ke jing kenya ko try bato ai ba mangi ki baduai. Ba en map ya ki pop jungi hi. Nginang ban map lem ya ki pop jong ki hanmen ki para jungi. Dau Kris utrai jungi. Amen. Utrai udon rengkat bat pi. Ringkat piru. Token tu yala ki donot. Gikin tiwi ki shao trai. Tonginang utrai blay jungi. Ka shong hok bat kadai. Dasisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jungi bat ka jing penem yangi. Haman la kapor bat ka jaka banangu yame. Kokan rat kokpa bakut. Ko blay badan bor bat bom jikut. Leng ba utrai jungi Jesu Kris. Ubamen ba ulapan. Ba kanong Samaria kan ai ya u bandi ubalap siap lepa hakadanut jongka ya ka jingai jong ka jingai bad hadu kata ulas liang ya ka jingai jongka ba ulap penraham apo jongka ya ka ding jong ka jing blay bad kumta mangiru ngi ai ngu yeme bad ringkat bad ki angel ngi penpau ya ka bor jong me kat ba ngi penbena. Dasisha melong bukot kotrai katame jong ka jingkut baro. Namar kata ngikar pat yame topen khoj pen kentang ya kine ke jing terwa jungi dak bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam ngutrai jungi uji Hakapor baladino yu badala kaman snobha ula pediang ya ke jingsha sutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai ala kesendra toshim batobam nakane pibaro namar kane kelong kamet jonga ya keba NIT na ta jongpi. Jukurkom endalalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yime ulai halak uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga
jong ka jutang batmai bat bom chukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jing map ya ki pop to le ya ban kan mau yang a Kajing maya jong kajing hei. Katasin pangibam yuneru Bani dina kani kakuri Ipen pra kajing yap chong me kotra Tatadu Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya pa kajing mi pa jongu ngi terwa hame ko try yok pu jong kajing em bad yok khuri jong kajing penem ngi dai ngoi dam namar malanyeu yangi ki babit ban yang hakmat jong me bad ban da kabas ngoret ngi kerpa dia me bangi ki bayo benta kamet bad kasna mo kres ngi long ki ba lapan yetele ka wei daw men sem bakoj token mau ko try ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjenaya ha kajing ringkat badulio Wilbert bishop jungi kakan hun ki bishop bad ki lengdo token maulam ruya ki hanman ki para shenrang bad kentei ki balayotya da kabakerman ya kajing mi pad bad ya baro ki balakladno ha kajing isnei jongme to priang ya ki sha kajing shai ka khamad jongme to isne yang ibaro ngi kerpa dia me baringkat bad kamariat hisoti bakhuj kakmi jong ublai ujisa bakhuj ukurim jongka ki apostol bakhuj bad baro kerukhuj ki balapan sung bahaya me pateng lapateng ngi long ki babet banyo bantalam ha ka jing embom jukut bad begini ra bad pandan buram ye me daw kunjung me u Jesu Christ Da'u lembadu badha'u kan long ame blay kupa badan bor ha kajingilong kawe jungumen sembakut barok keberam berkajingiro junom la junom amen kumlah hukum yang i daw nong penem bat kumlah hikaing rikstin blay ngendut banong Okpa chingi Pabning kalong bukoy kerteng shumi kanwan ki ma shumi kalong kamon shumi ha kakindaw pabning ay menta shibam shumi bahala kisngi padama bikin krang shumi kumbangin rogi ma bit belasnya yangi padwa dalam ini saka jimpan shoy kanroy de pelajang yi na kabasneu Topen lajang ngi kerpat ko try na gajing sneu baro ha gajing sbon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isnei jume ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na gajing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelenti ya gajing kerman bakhoj bad gajing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ Namar kashumi kalong kahima kashumi kapor kaburom shunom la shunom ko try Jesu Christ me belong haki apostol jung me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi henry ya kajing ngai jong kabalang jong me but ha kajing sbun jong me to ai ha ka ya kajing suk but kajing etali kawai kat kum kamon jong me mame bim berbasan shar junam la junam amen kajing suk utrai kan barabor rain card bat pi tingkat berbiru dab da kajing eight kajing blay ko hanmen ko para token ngenai ka da kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi kajing suk bat pi
Hakmi ukun lang broad jong oblay. Hakmi bakit no yakipop jong kapertay. Suk yangi kibala syakot syaka jingkawai jong ukun lang broad. Kokan rat ngam syong hak bamandrong apo kayeng gejunga kan rei soang kan ketin kan mensim junga kan sakia hi kamer bat kasnam Kris kan ribat kan yelam yangi syaka jeng em bom jukut. Amen. Insyim kanambar arspa. Kanambar arspa. Try,
Singa padam ko siu. Slide span rupusan. Kuminsi mo Chris, tapan ko yang kumedo Chris, tapan yang kusna mo Chris, tapan deb yang na krung o Chris, to sa yang ujung shala ben o Chris, tapan kalan yang ujung siwa bahata siya skor yang hapo kusing mong siyang may to ay ngandri, wat siya yang pangan klar no anami, kusing mamanto da yang at mir kusing yap to kot yang wat hoong mga wan siya mi. Untuk bero emi, cinom la cinom amen. Hakmi kujisu babaha bat yang tam, ngadam kru pakmat ciong mi, badak jing terang basirhem juga mensim cionga, ngaduai berbadami, bemension negara cionga, ya kijing singau beim ciong kacingit, kacing kermen bakacing it, ringkat bakacing kuslai besisha, nagbenta laki pop, bat kamon baskem manle bahano, kadba hapo ledihi, dakacing it baciliu, bat kacing kuslai mensim. Ngaya puson ni kita kesan tali kising mong korortam, dah kabakan mau kitu kikitin, kibau David nang etulupa, las lamba ula keren syabhang chongmi, kuji suba bha, kila sam kikiti bikichat chonga, kila nyew kising chonga baro. In pai syakaslashis ba iwe, kajing duai na kabanta kiling do chongi. Kuji su, to pe jaga jing singo i jala ki chong kiling do, to pendabe ki da kajing syarhem kabakuy, na kabanta kajing kalaba mu chungki nang pop. Wacha bakikti berpenslation ki kin bitingit baki kita man kasngi ka met baklem thobria chongmi wat ai bikirim yang shintur jengki kin bit chaklia baki saukar anga kasnam koror tam chongmi kariku ki donu chungki bikin perthai namar ki doni ka dak kun cha bane chongka jinglong lendo pa pernai chongmi bikin se so kar hai ai bikitu ki shakri kan ka perthai kendong ki kusin pengen habeneng amen. Ba shungi uba habneng kalong kapakui ka kerteng shungmi kanwan ki ma shungmi kalong kamon shungmi ha ka kandau kumba habneng to ay ngi mentag shung bam shungi ka bala kasngi pato ma bingi kiring kang shungi kumba ngirungi ma ki balesni wengi padala mingi shag shung penshoy hindai de palajingi na kabasniu amen hublei kumaria ka badap ta ka shingai e utrai do mat pha bala kurkuya phan peneng ki kintei bala kurkuya soga ka bo shong phau chisu Kumaria bakui kukmi chong blay terwai na kabanta shungi kinong pop menta bakapor ko chingyap shungi amen kaburam hau kapa barau kun barau mesim bakui kumba kalong na do kapaning kong menta barabor shinom la shinom amen. Tong ini aduai. Kat bangi pediang ya kesenjat jong ki badang buri habneng balapsa yangi wat hang ne ha perthei dokpu ubawan naneng ngi kerpat rid ya me kotrai baya ka ba lapen urlong hangi ha ki jingmaya ai ba en pendepura ha ki kam jongi dau kris utrai jongi utrai don ringkat bat pi ru to penyat kotrai ngi kerpat ya ki donut jong ki rungai jongme bat ha ka jing e jongme to ai bagi sakri jongme ya ka ne ka jongi e ba da ka baya isa ha ka jing e jongme bat ya la ki paramarjan kin laban ko ngulot ya baro ki hukum jongme dau kris utrai jongi amen ublay badon borboro unkur ku yapi ukpa badokon badoman sem bakot amen tolisuk i chakri utrai daka jongi i jongpi mar kaliang is ngongo yau blay Kanombar san punyau. Hasnya bukan yapi
hau ko pa barau kun barau musim bakui. Kumbalalom maningkong kumchimita barabosh nam lashnom. Amen. Kaburam hau ko pa barau kun barau musim bakui. Kumbalalom maningkong kumchimita barabosh nam lashnom. Amen. Koronut bakui tamu Jisu. Tois nengi. Kumaria ko nangarap ki Kristan. Keduanya bentashni. Ngabukun musim bakut. Amen.